Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People jong ka Bataw Unit bad ka Pynurkba Unit, ha ryngkat ka jingdon lang u MDC ka Bataw Lakadong Constituency, Dr. Sanki Shangpung, ki la aiti da ka dorkhas ha u MLA jong ka Khliehriat Constituency, u Bah Kyrmen Shylla, uba long Myntri ka Sorkar Jylla, halor ka jingdawa ban pyntreikam noh mardor ïa ka Lakadong Anti Dacoity Camp ba ka sorkar ka la dep plie paidbah ha u snem 2016, khnang ban khanglad ïa ka jingwan rung laitlan jong ki nongshong shnong ka ri Bangladesh, bad ban ïada ruh na ka jingsaphriang jong ki khñiang jingpang coronavirus uba la saphriang mynta kylleng satlak ka pyrthei. Kane ka jingdawa jong ka seng ka long ruh na ka daw ba ki don ki riew shim kabu kiba ju wanrah ïa ki briew na ri Bangladesh ha ka por mynmiet lyngba ka surok Rymbai, Bataw Lakadong, tang ban myntoi ïa lade shimet. Kane ka sngi i da lai chem iwa u Deputy Commissioner yong ka district yong i. Hei jingïatoh wa ki mat ki ïatoh na ka thaiñ yong i. Kam tip i toh u surok u pynïasoh na ka naduh Rymbai, Bataw, Borkhat, Jalapur. Wi na u surok u man leh u surok wa kini ki chnong ïa lai luti ki. Hynrei kamwa na ka liang yong ka seng i dap i da ka jingsngewkhia hei jingïatoh wa ka thaiñ ka yong i. Neibhah kini ki chnong kiwa em shajan khappud naduh Bataw kam ter ter sharum sha Borkhat, kam ki chnong kiwa em ha khappud yong ka Bangladesh. Tip iwa ka sorkar haduh ne sngi wam phuye ka u pyndep ïa ka jingker sainar lyngba yong kini ki khappud. Te sngewthuh iwa bunsien ki dkhar Bangladesh ïoh lad ki lane shim kabu kiwa u psiah tuh lyngba yong kini ki thaiñ lyngba yong uni u surok wa u psiah i shapoh yong ka district i. Ïoh i leh i kini ha ki por wa dap shadien na liang yong ki NGO kamjooh leh ka FKJGP jooh ïoh kem i. Kynmaw i ha u snem 2015 ïoh kem i kamwa 15 ngut ki dkhar Bangladesh bad lyphah i ki shapoh yong ka Lad Rymbai Police Outpost. Te sngewthuh i kam ha kini ki por wa kani ka kjut yong kani ka khlam yong uni u khñiang coronavirus wa man kawa ka pyrthei waroh ka wi syier ka. Te sngewthuh iwa ka Bangladesh leh ka wi na ka chnong lane ka ri kawa la shah ktah. Te lyngba yong kini u surok ïoh lad kini ki dkhar wa u psiah cha kani ka district yong i. Nei te daw i na liang kam ka seng i sngewkhia jur ïa kani hadien wa ïoh sngew ïa ka ut ka nam yong ki paidbah wa em ki kari kiwa kutuh han da man leh da pynbna ka sorkar ïa ka lockdown ha kini ki por kamwa 21 sngi. Hynrei na ka liang yong ki kari, ym ju tip nei wan ki kari, hynrei jooh wan kiwa u suspect i kam ka seng wa kini ki kari ha kini ki por ïoh krum ki ha kini ki por lockdown. Lym toh ka lad wa u pynpoi ïa ki dkhar Bangladesh shapoh yong ka district yong i. Maham jur ïa ki driver lane ki wan ki wan ki bru napoh yong ka thaiñ lane ka district yong i wa ym hoi u shim kabu ki na ka bynta ka jingmyntoi shimet yong kiwa u pynpsiah lane u kit ïa ki dkhar. Hajooh i por leh i sngewthuh i shaphang kani ka kjut kaba man jingma lada ïoh lad ki dkhar u psiah ïoh lehse u man ka jingsaphriang yong kani ka kjut lyngba yong kani ka thaiñ bad u poi ka hapoh yong district i. Te ym hoi u jia kam te na liang ka seng i kwah u shim khia mardor ïa kani ka kam da kawa i na liang ka seng wan i u ïachem ne u SP wa u dawa syndon na ka bor yong ka aiñ wa kamwa dawai ka sorkar ïa ka Lad Lakadong Dacoity Camp kawa dawai ka ha u snem 2016 ha u bnai May. Wa ka sorkar wa u pynkhreh kam mardor ïa kani ka kam khnang u man ka lad yong ka jingïada ïa i kam ka thaiñ na ka jingwan rung tuh yong ki dkhar Bangladesh. Te na liang i kam ka seng ryngkat wa MDC buh i ka jingmaham kawa khro lada chem ïa ki wan i wan ki ka wan myntoi shimet lane ki riew shim kabu wa u psiah ki. Na liang ka seng i u e ki shai bor yong ka aiñ. Te ïa kani i na liang ka seng i u Ïa klam i wa u MLA yong i wa u leh u chim khia wa ha jingitoh ni ka phang. Khnang wa u man ka jingkreh kam ka wa kani ka kam u man ka wa i lai bait bad u man ka leh ka wa e ka jingmyntoi ne bynta ka thaiñ yong i. Kyrpad da liang sorkar wa u chim khia ki kini ki agenda ki wa da buh la khmat u DC bad kamjooh la ka wa da ïoh por in tu ïa chem chibiat. Man ka por ka wa kyrkieh la hynrei da man ka la ka wa buh ïa ki kot ki sla da ka bynta ïa ka imlang sahlang. Te la dam ïa ka sorkar im ban se khlem hi mi ïa ka rai ka wa chim kam ki bru seng ki wa kit ïa ka bor da ki wa i u doh ïap i u kit thylli thyllaiñ ïa ka jaitbru bad ïa ka manbru ïa nongbru yong i. Na ka liang yong nga kam u MDC u pait ïa ka 29 Bataw Lakadong constituency ryngkat ka jingkrehlang yong kini ki ar tylli ki unit yong ka seng FKJGP Bataw bad Pynurkba unit. Te kamwa da tip i leh wa ki maximum number hi ki shnong ki hap hapoh yong ka 29 Bataw Lakadong constituency toh hap ki hapoh ka Indo-Bangla border. Kamwa da sñiaw i da klam president yong ka seng tu wa ong leh ha ka Bangla da bun leh ki nongshong shnong ki wa da mad ïa kani ka jingpang COVID-19. Te na ka liang ki yong nga kam MDC sñiaw khia ha ka jingtoh kani. Ba sngewthuh i wa lada uni u jingpang ïoh lad u psiah lyngba kini ki shnong ki em border toh daw man u leh ka jingsaphriang ïa ka leng yong kani ka tla ka maya yong i. Te na ka liang yong nga kyrpad ai ka por ka halor u shim khia ka jingtoh kani khnang wa uni u jingpang u ïoh lad u psiah ha kani ka thaiñ yong i. Te kyrpad ai leh ïa kini ki para nongshong shnong ki em hapoh yong ka 29 Bataw Lakadong constituency bad kamjooh leh ki nongshong shnong ki hap hapoh yong ka East Jaintia Hills baroh kawi u sngewbha i u ïakren shitom lang i, em ha sngewthuh i u pynduh pyndam i u da pynïar jait ïa uni u jingpang toh lyngba ka jingkrehlang yong i kam ki paidbah. Em ha kano kano kam nem taw tei ko bha toh u sdang i la yung. Te kam da sñiaw da ong president tu wa da shim leh u DC u shim khia heini bad khamtam na ka liang nga kam u MDC u ban jur u ïa ka sorkar kamwa da dep inaugurate i ïa katu ka Lad Lakadong Dacoity Camp ha u snem 2016. Te kyrpad ïa ka sorkar leh u shim khia u pynkhreh kam mardor ko khamtam ha kam kani ka por khnang u ïoh u siak ïa kini ki jingwan rung ïa ki jingwan psiah kini ki bru khamtam ki Bangladesh.